Kini kedai All India Radio Shillong ka khubor ban puli dailu satas im kini kilong kimat makongsan jong ka khubor ka Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission kanyarap hakabaya khun ya ka nukanu ka kinja jing pangklam hatin habut ong menteri ka kwet ka kya jong ka sorkar pedeng Umansuk Mandaviya penkre ka jilla Assam ban kinjo sak arklur ka jing aitika ya ka wat ka baningkong Bat kawe lama Menteri Katanat Civil Aviation jong kasoka pedeng Ujyotir Aditya Sindhya ya kajing sedang ban penya ya kaleng sun ke baningkong ke ban herben na Shillong syadi brukar. Haswa bengnet cik kubor ke penya ina syak skor ke jing penbena. Namar ba kajing aitika klemdon kamban siutor na kabenta banyada na kajing pang COVID-19 kadang ya chaplang hakijaka bala penbet da kasorkar na kabenta kitu ke bala kenjo khat plus nem karta batchaneng ngikan tu namar kata hikisamla no sngap jongi bakin net aitika ya lade bat yarap lem yikiweiru bakin net aitika Ngikan turu ya barok kino sngap jongi bakin kensting ne kenshingan namar ba kajing pang COVID-19 kadang yailom hi kajing ma ya kakwet ka kya jongi Smobha shongkhop halayeng lemda day bapida don kam ban mi shabar bat ken mau ban but ya kini laitali kedukom le ke basuk deng ya kajing da khamat bat khamut penjinga iwei ne iwei pat bat khamle kho ya ka khti bat ka khamat lada pidan kam jing tep ka babania shapang ka jing pan covid phila ban phone ha national helpline number not iwei alai khandai hinyo pra not soundriu but iwei not hinyo san lani how helpline number ka megalia iwei not pra but iwei not hinyo not muntapat ki khubor ki babania Menteri ka kwet ka kya jong ka sorkar pedeng Umansuk Mandaviya hanin ka sngi ulong baga Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission kanyarap hakabaya khun ya ka no ka kinja jingpang khlam hadien habut ulong baka jingwan ka khlam COVID-19 kala play ya ka lat ban pen bhai ki jingdon kam ki bia dai bat ka kwet ka kya hakari bat ka sarkar kala plat ban pen tre kamru ya ka Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission ha ka jinglut ka ban re phosau hajar crore tangka Menteri ulong bana ka benta ka jing sumare ka jing pang bampong bat ka jing pang shini bat ru na ka benta ka jing lit sumar ha ka basdang ka sarkar kala rai bakan sabu iwei point san lak tali ki wellness center bat kumbah nyopo khandai hajar tali ki bakom kini ki center lasdang ban trip pentrekam hapo kari Kaasang kalapan kre ban kenjo asya ka arklur ke jing aitika ya ka wat ka baningkong haduk mentala de ban aitika shiklur khandai pu khandai lak sau po sau hajar hapo ke jalla habaken lang baro ke jalla keladap ai palat arklur nyo polai lak ki dawai tika banyada na ke jing pang COVID-19 Kinong tray katanat ka kwet ka kya kalapan pau ka jing kermen baya ka wat ka baningkong jong ka jing aitika COVID ya baro ki brio ki belabeng karta na ban ai hapo menta ubnai Kidon kumba arklur shipholak mut ki brio ki belabeng karta ha Assam ki bala ban shim ya katika Haka jo kapor ki he officer jong katanat kila late ru shakishnong ki thao ban penso tho bat pensha ya ki brio ki bom pat aitika Ke India kala dep ban ai palat chispa arklur khandai phonriu lak ki dawai tika hapo ke nationwide vaccination drive ke jingkot jongki priu kala kiu shaka khandai popra point khat khandai na ka chispa palat khatsan hajar khandai spa san phomut ki priu ki lakot hinin kasngi ke balapan kiu ye ke jingdom ki priu ki balakon shaka laiklur lai pusan lak pra pholai hajar lai spa khat pra bat ki test baladep le baro hapo kari ki long palat ya ka Reu poklur khat khandai lak tali hadu menta. Ka Meghalaya kale snok ti lang bat kari barok kawai ban rakhi ya ka Vigilance Awareness Week haga baka Chief Secretary ikong Rebecca Suchang ila kentu ya ki officer bakin penne ya ka buram bat ka jingkit kli ya ka kam. La ban penken mau ba ya ka Vigilance Awareness Week la rakhi na do ka arpon reu tarik menta ubnai bat kan kut haga shitarik unai wing ban wan.
haba ajin kren ikong RV Suchang ilong bakalong ke badan kam ban wanra ya ke jing phia ya ke kam khanang ban pensuk ya ke rukam trekam bat ya ke governance khanang bakan don ke jing khu jing suba bat jing ket kli haka khen ke dia Kabakun kani kejuk ke program la penlongru ha NEC halor kapang Independent India at the rate 75 self-reliance with integrity. Kari India bat kari Sweden kila rakhi ya ke Innovation Day kabapra hanin kasngi la penlong ya ke jingrakhi online halor kapang accelerating India Sweden's green transition dak India Unlimited ringkat ke jing snok tilang bat ke Embassy of India ha Sweden ke Sweden India Business Council bat ke Confederation of Indian Industry CII ya ke jing halang bashisngi lapya ha ke khandai banta bat ayatai halor ki phanglani ki mat ki bapher ki bedai bat ke jing kala ke jing long ke sun beneng bat kilat ki bala ban penjer ngambyang ya kamaryang kene kedek All India Radio Shillong ke bawan lam shapi ya ko khubor Menteri Katanat Civil Aviation jong kesokal preng Ujyotir Aditya Sindhya nem kesngi ula kawe lama ya ke jing sedang ban penya ya ke lengsun ke banengkong ke ban herbet na Shillong sa Dibrugarh bala penya hapo ke Regional Connectivity Scheme Ude Desh Kaam Nagrik RCS Udan hal ke jing halang bala penlong lembaga video conference usindia ulong baka Shillong ke dek away ni kijaka bakinjang bat batur slapru bat kari bat ke perthai barok kawai kitip sapang jongka ulong bahagas nem araja khatsau tan handre peli ki katling sun ki trekam hagathan chate lamingi handre menta kalakir shaki khatsam tali ula binrap baka sokar pedeng ka don jing thmu ban penyare ka let kawan nakawai ke jalla shakawai pat leng ba kilin sun Nalor ka bakan teo ya ka jing pinya so e ka jala ka than cha tay la mi ngi da ki leng sun ka so ka pedeng ka pai khamat ru sha ka jing pen bhai ya ki wei de ki jing dan kam bakan thop ya ka jing pinya ya ki helicopter ban pen tikna ya ka ne ka sarkar dangshan ka la pelat ban pen trekam ya ka helicopter policy na ka banta ka jing toy jong ka than cha tay la mi ngi Kanaya lam jong ka Trinamool Congress TMC na Assam ka Sushmita Dev kala shim jing smai hinan kasngi kum ka MP jong ka Rajya Sabha na West Bengal. Ya ka Sushmita Dev lapan smai da Vice President u balangru u Chairman jong ka Rajya Sabha u M Venkaya Naidu ha ka office jong u ha New Delhi. Ka Sushmita kala Shajit Klemben nong ya kun persha hak election sitang samay na West Bengal bat kala shim jing samay hakatin Bengali. Ka UGC Human Resource Development Center rangkat ka jingas nok tilang bat ka Department of Information Technology Nehu Shillong hanen ka sngi kala penlong ya ka webinar bashisi halor kapan Introduction to Artificial Intelligence in Future E-Learning Habakran Hakajialang, Director in Charge ka UGC HRDC Nehu, Professor S.R. Rao Ulong, baya ka pangjong ka program la penlong da ki arbanta ka Artificial Intelligence bat ka e-learning bat ka jingwanra ya ka Artificial Intelligence bat ka jingmanto ya ka jingim jong kinong hikai. Ula kadawru ya ki jimanto jong ka Artificial Intelligence haki babun ki benta jong ka jingim bat kumjuru haka kam hikai. Ha Meghalaya lai phawai ngut kibriu kilayo thamaya ka jingpan COVID-19 hinan kasi dakine ka jingdon kibriu badang shitom ma ka jalla ka long sanspa alpo khandai ngut ha ka ju ka pol prapo khandai ngut kibriu kilakot na ka jingpang ka blapin kiu ya ka jingdon kibriu balakot sa ka praphawai hajar sauspa saupo ngut kibala khlat haduk unta ki long baro si hajar sauspa saupo ndriu ngut Hamisoram kijington kibriu balangat hakijingpang COVID-19 kilong shilak khatprajar aspa khandai ngut hadu nen kasngi hakaba nyospa khandai phongut kanthum shispa andre phongut ki khanna kilayo thamaya kijingpang nen kasngi layathu kikubo sarkar kijiyap kibriu kalake shaka sauspa khat saungun
Kahina Trap Youth Council HYC West Khasi Hills kala ajingmen baya ka kamya ka japut ka balane la slembha hapdeng ka Meghalaya bat ka Assam dai ban pensyong nongrim kat kum kikot kisla jong ka hima khasi kum bala tho ha ka para ka ba arpho jong ka khanet ka ba hanriu ka rite sinshari jong ka ri India ka kanhon ka kwaru ba ka regional committee jong ka West Khasi Hills hapo ka jia lam jong ba Renington Tongkhar Bakan kot ya usodra usim urang ba shnong bat wat ya nong ni khamat na ka kech edisi banya don lang habalet chngo let pet ikjaka badon ke je ka japut bat ka Assam kit khot ke HYC ke lapen pau ke jing benyau namar ba mishim la khot ikino sansiar shnong na ka jalla ha ka jing let chngo ikjaka ya ka japut bat ki kwa ba ka committee kan penlong da ka jing let chngo ka bathamai rengkat ke je don lang kino sansiar shnong Ka Anti-Narcotics Task Force ANTF jong kipulit Nongston dangshen kila kenra ka kali jong uwe ubreo bala suba bude unong khayi drop o Michael Carboni ubashong basa hagashnong urkali West Khasi Hills District haka jing kenra kipulit kila lap ya heroin ubakya shigram kapisa laipola hajan reus pa andro potenka bat shibun kibitor kyat kipulit kila kemno ya uni ubreo kat kum kikendon ke NDPS Act kat tu ko kubor kila kut All India Radio, Shillong.